Kisamla ka mauhati hagsi palay jong katayo kila berengam ban khang talano ya ka mauhati PHC bat ya ka maulasnai PHC lada ka sorka jala kam penbiang ya ki doktor ban ajing sumari ki pajba kamtam habakini ki atle ki jaka sumar ki dai ki bala shusha ben menta labun pun snem Da kijin sukya ka bajur halo kijing no benj ki bor ka sarkar jala kamtam katnat ka koi ka kya hagaban penbiang doktor hagi artli ki jaka sumar mentana gilang ka kenhun ki samla ka than mahati ki berengam ban khang talai ka mahati PHC bade ka maulasnai PHC ada ka sarkar kam penbiang doktor mardor rengkat kijing penbiang ki dawai badan kam hagi ni ki jaka ajing sumar Haka bayadai bakane kejing bam penbiang doktor hakini ki artli ki PHC. Kekenhun ki samla nama hati ki lalit bani kendo ya District Medical and Health Officer Hanongpo. Haka bagil ai tiru ikador khas bandawa ban penbiang doktor Mardor hakini ki artli ki PHC. Haba kerani ki lat patai kubor uba Shanlang Dengdo beruba Donald Mukti. Kila penpau kejing sokya ke bajor lor kejing mat kejing et ki nong shnong kathan mau hati kamtam ke badi kathan ke badan ni ki spatli ki shnong. Kiba mat jeng ia tang namar ke jeng bam dan doktor lakat tu kene por ha ka mau hati bat ka mau lasnai PHC bat ke jeng bam yo ru ki dawai ki babiang ha kini ki jaka sumar kili tu ru babun sien ki upat ba ki bejulet ban sumar ha kini ki jaka sumar ki hab ban pai thli klem da yo jeng sumar namar ke jeng bam dan jeng doktor MBBS ne ki medical officer ka babu jeng ia ye ki kamtam ki tu ki bawan ki long yeng ki badok Kibah bende sumar shado sning bat kiwe ki jaka kamtam shasor shilong ni samla ki longru ba kam mentoy lara ke sarkar jala ka phai khmat tang cheki kam penroy ban mentoy manura manu lara kam phai khmat ban penbit penbiang ya ki jaka jing sumar ha ki than kundong shushuru kini ki samla ki blasaki ki jing e opat ba ha ka bayde ba ki jing bambiang ki doktor ba ki dawai ki badan kam kerki kamtam na ka benta ki long kemi ki khlong kena ba ki balasan kila berngam balada ke sarkar kamla bande ye halor kene kamat Kimban si ban shimi kilat beteng ban khang talano yakini artli ki PHC. Kuma mau ti PHC menta jan lai benai mden doktor. Nang ta kuma mau lesnai PHC kumbala batain i la jandan kumba arsnem ei mden doktor. Te ngam tip ka nakai ka daw ba ka surka kamla ban pha doktor. Ngi sungtu gijinge gi babun ngimat habaki doktor kimdan hapo ka PHC. Kinong pang kiba man lakas ngi kinong kakun kiba man lakas ngi gibri kiba don kami jing sumar kiba baru ab sakunta tila da u doktor don po ka PHC mo kan long kai ka bam singo tenat ken nakabenta kinong pang nama teng kilawan lagi sekali kiba jengai lagi dong kita jungi andala po PHC don doktor kinos bapli haka jing mamla ban mo ban le ai nakabenta ka jing pang kipha ban le ski pade ki jaka sumar kaba wan raru ya kajing singosi bat kajing singogiaw nakabenta ki nong song kiba don apa kajing duk jing kerdu bat ru kum ki samla ni singo ban ong ba kane baru kum mane kadehi ka kajing duna jong ka sarkar ka failure jong ka government lane ka weakness jong ka government kumba mau kumbangin layo singo ni tiba adab nakaliang jong minister jong ka health uong ba kadaw kadai namar baki doktor kim jutre ban lek siki nong kandong ka sarkar hi ngakwa ban khamnyon ka sarkar mak kane baro kide kidaw jong sarkar ka sarkar hi mekalaya ka sarkar ka ba mo ka ba sotenat tang ban penmi ki polisi nakabenta ka jing mentoy simet ka jongka nang ta ka sotenat utang na ban pulut phot iki pisa ki bari hok jong pajba tenrei bali pade kamla ban ai siki nong kandong wat pang uwe u doktor Hangtay po mau ti PHC para po mau snai PHC ngidon kam MBBS doktor. Ho ngimla banlen ayus ngidon tang bahan rila da omden pede MBBS doktor pede kanura ka jing nakabenta kibabun hakiliang baro. Ngi kumikun samla ngin simpat da kawi ka sinjam wal da don kam ban khang talas don ni ka PHC ru. Nama balay ka jing bomden doktor da kibanay da gisnem. Ka penbita ngi kikun samla kibakwa ban tre hok nakabenta kabha kamyat jong upaj ba